Shai jan mit ka shai per nai jing dom lawai menta buram jong ka seon ba briu hajar ki kren menta ublei ala ki briu ulum menta ban long ka menta ka met u Chris bante balang u blay tu yang tu roi tu quen tình shan tu ko bu ram per nai ka bleng tu quen nong ap lang grod uwan ki khôn u play baro menta ban lom ban ta Bible ka long ka anjing et u Chris u long u try baro jong u ngip yang ki kten bu ai hang ta lawai ken rat per thei ki rul u briu ngem dem hen rei baro ha ka jing it you play ngi ngu ngi dem sim chát nhắm na nghi la do baro menta la wai ching long riu khôi bát khôn u play ya nghi hang ne la ai baro ki blasius padas nam nghi yo ban ya so lang donut ba it ka bon u blay parokia grup lang habang iwan lang hakabakong gani ka seng ngas ngoban penpau bakane ka seng kalong kabadon kam kane ka dei ka seng jong ki banget kane kam day ka festival kam day bagyawan le kemen yaki ki jing le kemen jong ka perfect na yi wan hang ne ban shakri yaw nong padem ba e jongi utra jongi try but us jongi sem oblay obala tau yaka beneng bat yaka kendo oblay obala tau yanga bat yaki haka dur jong uhi yaw ta ken ni wan ban bane ban pan kraw yu hagani sngi but hagabakum gani sngi ngik melenti now try bo try unaban karku ya ka jingem ka jongi bakito ki breu kito ki parabinget kito ki mensem ki bakodor ki badan ka jing kuslai ha ka jingem ka jongi de ha ka ni ka jeseng ki nyo mat ya ka jing pantien bat ya ka jing karku bakito ke bekando ke jingpang mensem hakene ki snam ke bala dep no de haka bakum gane ka jeseng ke nyo mat ya ka jing sok haka mensem ka jongki bakito ki badan hapdeng jong ka jingpang jong ka jing sistom pilawan knang hakene ka jeseng baki breu ke jong blay ke nyo ban buk ti na ka banta jong pi bat baki nyo ban duai na ka banta jong pi de hakene ka jeseng pinyo mat ka jing ka ku haka jingem ka jong pi bakito ki bo point shagene ka jeseng da ka jingban khia ha ka jingem ka jongpi ha ki ne ki snam ki bal dep try no ban kar khui pi but un don ringkat lem bat pi utrai jisu kren ya ki ne ki contain wang naba ha ka badon arngot ne laingot ki bi seng ha ka karteng jonga hangta ngadon hapdeng jongki
utrai shem la pha yo angel Gabriel bon don lambat ni hagane ga jeseng utrai shem la pha yaki angel ki jong ulane ki serap bakin don hagane ga jeseng lambat ni Henry Wong mangahi ngan don hapreng jong pi kita ki beseng ar bat laingot haga kerceng ka jonga hang tangan don hapreng jong pi hallelujah ya roy utrai hi udon lambat ni hagane ga jeseng bat nga ong pi hagane ga por banga yang hagane ga por haka jing don ringkat ka jong Jisu ban grani ka tien ka jong play na ka banta jong pi barok ki badan hagane ka assembly Ngenia puli ya ka bentana ka tin ka jong play ka bo try ula buah ka dono jonga ya ka ban kren hagani ka jan met ka bamenta ya puli bat nga na ka gospel kat ko Matthias na ka lunong ka bar husau na kwa ban ya puli ka de khot na do ka baning kong ter ibo bon ke de khot ki bang kwa ban puli apreng jong pi hagani ka clip mat jong ne ka jan met snow haban shashkor yakini ki benta jong ka tin ka jong play ki bang kwa ban pan snow apreng jong pi a gospel kat ko Matthias ka lunong ka bar husau ka de khot ka baning kong ter Eu Jisu la mino bat ola lekno na ka temple te ki sanran jong u ki la wan ya ka ban pen I ha u ya ki jing te jong ka temple u Jisu te ola ong ha ki hem yo I ya ki ne ki e baro shisha ngong ha pi en e no hang ne yo mau halor mau ya ka ban ban hab no te ha bau dang shong halor lum ki olep Kisran ke lawan ha u jar ki ong o ya thu hangi lano bakine ki e ru ken long bat ka ba kum no ka dak ka jingwan jong me bat ka ba wai no ka ne ka parthei Deu Jisu le tho por ong ki o sumar bau no unoru on shukor ye pi na ba bon kin ya wan ha ka teng jonga ki da ong manga ubau press bat kin syukor ya shibon bat kin yo ngau chapang ki thma bat ki jing benai ki thma to sumar phi wat ngau khuslai na ba ka dei ba ki ne ki e baro kin long namar ka bakot henry ka bakot kam pajia na ba ka kanjaban riu kan yeng yale ya ka kanjaban riu bat ka himaru ya ka hima bat kin long kin nem sneu bat ki jing yap temru bat ki jing knyo jumai hashibon ki jaka hanrei ki ne baro ki long tang ki jing stang ki jing jinjar enda kom ta kin aino ye phi akashitom bat kin yapen yap no ye phi bat kin long ki bala shon da ki kan jaben reu baro na ka benta ka kerteng jonga enda kom ta te shibon kin ye thot bat kin ye de parlok bat kin ye shon parlok bon kina tulupa lam leru kin mi bat kin syukor ye chibon te namar baka pop kan man bon ka jing e ki ba bon kan man kriat andre jar uta ubare ene hadu ka bakut uta ken onyola yem te yakane gospel jong ka hima en yalap ha ka parthai baro ya ka banong ka jingkla ha ki kan jaben reo baro enda kumta ken kanjia kabakut Henry Cordet ya kita ke balapun khon bat ya ke balai bun ha ki sngi Henry phin duai bakata ka jing phat yap no jong pi kan long mentlang lemne ha ka sngi sabaton nabaki Chris lamler bat ki nong tholopa lamler kin mi bat kin pen I ya ki dak ki ba crow bat ki jing pla kat ban syukor ladala wat yaki balajit te kumbalong haki sngi no wa kom taro kan long hakata ka sngi ka jingwan ukon ubreu naba kom ta ka long hakata ka sngi kiba menshwa kata ka jingslei bakidia bam kedia di bakidia shongkorem kia pen shongkorem tat enda kata ka sngi bo noa ola lek hapo kata kai yingling
namar kata to syarai nabapim tip haga no mai kasngi ba wanu try jong pi nabakum ta piro to long ke bala kloi nabhaga bor ka ba phimut uwan ukon ubreu to try onyo ban kerku ya ke jingpule na ka tin ka ba khoj ka jong ble haga ne ka bor ka ba menta to nginya twai au blay baduk pa jongi ubahap neng ubadap daga jing ek badaka jing snei ngawan banai ngo yeme ko try namar ka jinger khu badka jing don ring kat ka jong me ablay bamela play pat se sen ne ka ne ka lat bangin wan ha ka jing seng ba ka bakum ka ne ka jing seng jong ki kan thai ka jing seng jong ki long kme ka jing seng jong ok pat lang jong ka assembly ha ka ne ka jaka baki para bengai na mong up rim ka lapan kre bat kelapan syongingi hakini ki shuki bat hakini ki run up lom ya kaban snap ya tin ka jong me a try ngala puli ki tin ki bama me mala kren a hajar sem tam men shwa ko try ki dang long ki ba em ki dang long ki jo ki dang long ki jing pam yangi hagane ka khlek mara try male betu shukri jo me ko try ban pen yeng na kane ka jaka ka ba kan tang ko try ban pen kan mau ki tin ki jong me ki balong ki tin ki ba em bat ki ba donbor ki long ki tin jong ka jing tholopa kilong ki tin ki ba me mala kren de shisha ko try ablay jong anga dwai bakini ki tin kin yo ban kren hap deng jongi ablay ya ki jing pen kan mau ya ki ar hajar snem tam men shwa ki ba me mala kren ko try na ka wai ka pateng ben rew cha ka wai ka pateng ben rew ke la jia na ka wai ka generation cha ka wai ka generation na li i ya ki ba kom ki ni ki jing jia ko try ndai mem pat shem la wan a try bo ha ki la don ru shi bon ki brew ki ba pai din ko try namar ka jing pan slam ka jong me ban wan ban shao no ya ki ba nge ko try se ju se na ka ne ka jan me ngin yo ba ne kren ya ki ne ki kan tin ko try ki ba ma me mala pan pau ki sen ran se pan ki ne ki sni ki ba khado a try ba ba to kren na pdeng jongi ba to pan kan tang ingi ba to kren ki do not ba ki men sim ki jongi ko try ba ba to pan kan do ingi ko try se pan ka pop se pan ka hok bat ka jing bishar bangan snow ho ko jisu be e jonga ba melong o blay wa em ba du blay ba ton bor melong u jisu onong pan em jong ka parthai melong u jisu o ko nu jong u blay ko jisu be e jonga nada dua ya me hakane ko por ko try ba men wan ko try ban krenning i hakane ko just seng ko jisu be e jonga nada dua ya me ko try ba men pa yo man sem ba ko jong me ko try hakane ko just seng ko jisu be e jonga a try kran si bon ko try kran ki men sem ki ba kodor a try ba ba ki baran kam me ko jing ta ki jong me ko try ki baran kam me ko jipan slek ko jong me ko jisu be e jonga ki baran kam me ko jing ka la ka ba mot ko jisu be e jonga nada dua hakane khalek mat ka bamenta ko try ba ba able chong ang da try ba neu jisu obalang ko nu jong play ko jisu be chong a men pen pet ki khmat jong ki ba bon ko try kin yo i ko jisu be ji o able chong ang da try be ki ki contain baro ki bangela kren ha ki ko por ko try ki contain baro ki ba snow bu shukri jong la puli ko try kana ki ki contain jong me ko jisu jong a na da try ko jisu be chong a men kar khu gani ko por ko ko dor a ble jonga ngada dua ye me ba man wan ban kran ha gani ga ta jong gani ga jan me na bangala dua kain ha ga kar theng ga jong jisu bana nazareth na du menta bat sha bom bom ji ko ro amen kisen ran hadin bau jisu ola mino kilapan i hau ya ka jingtei kumbang ala puli ya ka temple Jerusalem ilas ngau sorong bakidan ka temple ka baitanat kilas ngau sorong bakidan ka temple ka babha kilapan i bakane ka de ka temple ka jongi baru jisu ong shisha nga ong api en eno hangne ya umau halorumau haden bakalios ngau yakini ke kentin ke bakhya hadu kata ki bau jisu ola kren
kilawan hau jar bat kila kali yu ban ong lano bakine ki e ru kin long bat ka ba kumno kata kadak jong ka jingwan jong me bat kata ka ba waino jong kane ka perthe ya ka benta ka bangala pule apdeng jong pi hagane ko por anda bakile kali kyong lano bakata ka jingwan jong me kanja baki ai kita dak baki kita shin ki ba ma me men pen pau hagane ka janme kadai ka ta ka benta ka banga kwa ban kren bakata ka long ki dak jong ka jingwan ka jong uji Yesus Christ larapin pet biang ya ka khat ka ba ar nakalane nakane ka lenong ka ba ar pusau lapan dep ya ka haka snem nyopo idi haka jing sanchar ka jong taitas ya ka himarum ya ka balapan prano ya ka Jerusalem lapan prano ya ka ne ka temple ka ba kini ki jiu ki snow sarong par hado menta ompat sem la ban tepat ya ka ne ka temple kila kali ka ei ka dak kilapan ya ka dak nau Jisu kenapa kin snow tho ya kata ka por ka mamaki kilaban pen kre klempep way bo way na preng jongi u snow tho ya kata badle se kala don ka por ka mamapiro kilapan ya ka dak ka ei ka dak bapin yoi kila dan si bon ki kon sama kan thai bat senrang haba ki ibha iwe ki pane ka dak ban ngau tu ya kata ka mon ka jong play lada ka long kumta ngan ngej ba ka long ka mon ka jong play lada ka long kumta ngan ngej ba ka long ka mon ka jong play ngi kwa ban i ya ka dak ha ka konteks jong ki jiu kamlong ka bathamai namar kata ki kuat ban conform ya ka jing shisha ka banau blay they want confirmation of the truth of God ki kuat ya ka ban pen shisha ya ka ei ka ba blay udan bakata ka ba ki kin yoi bakadai ka ba nau blay kin ngej ya kata Kila yu isi bon ki kamba ki bau Jisu ulale handai kadang don ka jingaratin hado ka nega khlipmat kidang pan ya kata ka dak baki kwa ban yu i ya ka kamba tika ei ka nega dak kadak kadai ka jingjia kaba yoi kaba penpau baka don haka ka kubor ya kabala jia ne kaban sajia ne kaban yalam lenti kata gare ka dak bat ya kabakum kata kila jiosngau bat ya kabakum kata kila pule bat ya kabakum kata kila tip namar bau blay nadu kaba meningkong ola jupen i ya ki dak kishin bon kran halaki jong ki breu nakwa ban kran hagane ko por saukli ki dak kibau blay ulale nadu kaba meningkong haga kitab Genesis kalonong kaba kendai bat kada khot kaba khat lai uang ngan bo yala ka rente haul o bat kan long ka dak jong ka jutang hapdeng jonga bat ka birthday lemne an long shu ka jingsley ya ka ban penjot no ya ka birthday kata ka de ka dak ka bau blay olate ya ka jutang bat ki breu ha ka to ka por ban pan snow how noah hadin jong ka jingsley wangan bo yepi ya ka dak bakane ka dak kan long ka jutang banadu menta an pan slay shu da ka ya ka ne ka birthday bakata ka de ka simpling ka ba one haka sahib reng kata ka de ka dak kabala kren haki ko in Israel lani haki breu ki jong blay kabenta ka baar de ulaya lamno shabar yau bat ula ong tok mit menta shabneng
bato nyau iki klor lada melaban nyau iki te ula ongru hau kom ta ken en long usambai jong me ba ulang ngek hau try bat balan nyau yakata yakabanong ka hok hau kabomot hau Abraham ublay ula khadu Abraham nakasnong or kasnong try jong pa jong ban mino ban le song ha haran bon slam ban na haran ban ula khot banong lek no syakata kari kanan ka batoi da ka dot bat ka ngap ngan pan i me ban ngan kar khu me Handai anda habau Abraham ulok boy hakari kanan bon telikisnan oklam yo ya ka jing kerku kisni bat ki por jong ka jing long temen haka jing em ka jongu kalau wan bat kom ta ulok od hakma jong play ulok nyum hakma jong play wandang yap manga manoban kren hakmat ka coffin hakmat ka sunduk yap ka jonga manoban kren namar ka rukam jong ki jiw kalong bau khon ningkong jong ka ying odai ban kren hakmat jong ka sunduk yap ka jong baru blay oleh lami u haga por menmit baru nyawi ki klor lada mi i habneng lada mela ban nyawi ki ni ki klor bang pan i hami ka dak kom ta kan en long sembai jong me baru Abraham ulang nget bat la nyawi u ka hok bat ka de ka ta ka jinget ka ba mangirung idan menta ka balai naga gospel kat ko Lukas kalanong ka ba ar bat ka khot ka ba khadway kong naba hagani ka sni lakha yapi hagasnong David ya unong pan em obalong Chris obau try de kane ka long ka dak yapi pin Samuel kunlong bala sop de ki jan sop udat ya hagasing oi kane ka long ka dak yapi lapan dip happy bala kha yapi ya unong pan em lakha yapi ka snong David unong pan em uta udu Jisu u ko nu jong blay menen ka sngi baro shi sngi ngeli yo bane kran chapang u Jisu u blong ko nu jong blay u Jisu u nong ban em jong gane ka parthai lapan i ho ya ka dak lapan i u ya ka dak bat ka banta ka basaw na ka gospel kat kum Yohanes na ka nong ka ar pho bat ka du khat ka ar pho san u Thomas wong lem dangan yu i hakikti ki jong u ya ki den jong ki brek bat bu ya ka sin reakti ka jonga hak ta ka den jong ki ta ki brek bat ngan bu i ka ti jonga de ha ka krong jong u nganom ngek kata ka de ka jing ong ka jong Thomas lem dang ala yo ban tba lem dang ala yo ban bu da ka ti ka jonga da ki sin reakti ka jonga ha ka sin reakti ka jong u bat ha ka krong ka jong u ban kata ban pen sisha bau Jesus Christ ola mi pat nganom ngek ko para ngai be ya tra Jisu hagane ka jan me jongane ka kanta en kran ban ban snaw pi chapang ki dak pi ngai na phim ngai ya ka ne la pandep pi ngai na phim ngai ka long ka shisha pi ngai na phim ngai ngele yo i ki ne ki dak haki khmat ki jongi hi ngele yo i ya ki e ki bau Jisu ola le nadu bau dang dan hagane ka parthai u Thomas wang lemda ngayo ban tba daki ti ki jonga nganom lada kata kabangangan yo snau da ka yo snau jongahi nganum ngai para bangai be ka tra Jisu yo ma phiru phi pan ya ka dak khim ngai lemda ka wan ka dak markmat hakmat jongpi ei ka jubab ko tra Jisu ong ko Thomas suk kita ki bangai Ikan tin barok ki bau trial la kran ong kak tin ka jong blay naba ka weru kak tin now blay kan long klem ka bor kadan ka bor there is power in the word of God there is power in the spoken word of the Lord kadan ka bor hakik tin ki jong utray kinai ka long kik tin ya ki balapan snaw ka ka janmit kidan ka bor haka kidan ka kubor haka kidan ki jingkran ki badan bor ki bau Jisu la kran Lara pidan ki skor ban snap, bat pidan ka donor ban snap. Kalong ka tin, ka bat donbor, ka ba wan now try.
Habaki sendran ke lapane ka dak utrai ula aya ka tagadak namar bakam long ka batmai laju aya ka dak nadu ka por ka ba memberem kidan south liki dak ki banga kwa ban kren ki bau jisu ula kren ngan kren lingkot hagene ka janmet namar ngadan ka por tang khdiat hagene ka janmet ka gospel ka Mathias kal nong bar pusau ka khat ka basau ka bangala deban pule ka ong u jisu ong to sumar bau no unoru un om syukur ya pi kata gade ka dak ka baningkong ka bau lapan sneu haki senran ban ong to sumar pi ya don mano oban wan ban syukur ya pi u jisu latip bawat na pedeng jong kisenran kin sasya syukur namar bakim sumar kin sasya syukur hau soitan namar bakim syamla sumar wat kisenran ke jong jisu kibala dan badu jisu man kasngi kibala dan badu jisu man kapor kibali osngau ya kiktin ke bem kiktin ke bakodor nau tra jisu jisu ang to sumar ya dan mano oban syukur na kabenta jong pi Usaitan uday unong syukur usaitan uday unong yalam babakla usaitan uday unong penjat nado ka meningkong ya ka pertei bad udang trei hado menta kisendran ki kwa bantip ya kata kadak badu jisu la ay ya kene kadak banong to sumar ya andan mano oban syukur yipi ngakwa ban yetu yipi usaitan udeu angel obalasha shopno how blay na beneng chagane ka parthe but ulong obakan jaman sim ngemla bangen yu namar ulong obakan jaman sim henry yaki kam ki jong ungi itu ya uru ngila bane kren enda haba ulawan ban pau hakawai pat karukam kaktien ka jongblay kay thu yangi kata naka kitab jing ban pau kal nong ka bakhanar bat ka khot ka bakhandai kay thu ingi kong te la shopno arsut yaw tau yak jakar bakrau utaw sentiment ya obala khaduk suj badu soitan oba syukur ka perthai barok away la shopno arsut yu syaga khandau bat ya kita ki angel jong u la shopno arsut lembadu unong kren men meru ong hato ya kita ka dujak la thau mo na ka benta jongi kak tien ka jongblay kaliya thu ingi baya ka dujak la thau na ka benta usoitan bat ki suj isoitan me kidong bot ke jong yang ni yak jakar yang ni besentiment la thau ya ka dujak ban ka chitom na ka benta jong jiunam la jiunam amdei na ka benta jongpi bat jonga namar na ka benta jonga bat jongpi uji su la yak hala jong ka tengna baka snam jong kala ban kho ki pop ke jongi baka snam jong kala sat kho ki pop ke jongi baro lai no satang lada phem kala ka bomot lada pipo di ki kam ke jong soitan ngin haban yeng ha ka jing bishar ka jong blay ha ko ingi namar kap tien ka jong blay kali thu ingi bayo breu bala kha breu cha ka ne ka parthai on yap no tang sisin bala den katakan wan ka jing bishar uwei po wei ngi ngin haban yeng ha ka jing bishar lemda phi mat ya ka jing pan em na ka ne ka parthai phim la shu ban ka la bomot enda phi la yap lada phim ka la ka bomot na ka ne ka parthai lemda phi pdyang yu jisu ha ka ne ka parthai namar bau jisu wala wan ha ka jing long do ban pen em yang ki breu ki ba kenja do namar barok ngela la pop ban ngela dola nai ya ka buram ka jongblay ba ha ka ne ka jing em ba kenja do jongi lada ngim ka la ka bomot ngin yang ha ka jing bishar ka jong jisu Christ usoitan utip bagi sni bakhadu jong u kilajan bat ba unsa sya pensitom junom hadu joding u absol polu tho chakinong kolosai hakalenong kabar bat ka de khot ka ba pra wong to sumar phi yo pandan uno oban rong dute pi dalaka jing start pertain bat daka jing syukur batala
kat bakom ka rukom pateng jong ki briu kat bakom ki jing hikai jong ka parthei te kat bakom ki jing hikai ki jong kres ngi em hakini ki sni ba ki jing hikai jong ka parthei ki khan bor hado kata ki long mar persha ya ki jing hikai ba kan jamin sim jong ka chin ka jong blai bon ba ki briu ki la thai ban pule ya ka tien jong blai namar ba ki ba kan ka tien ka jong blai ka bible kala rem balak hagani ka parthei hagani ka jok ka jungi ka pamenta kalong outdated kani ka tien namar ka tangim kwa bangin pule ya ka tien ka jong blai ki thu ingi bangat lapan kan mau mene ba ka tien barok ka mina no blai kalong ka ba donbor ka beneng ber ka khandau kan lekno handai ki tien ka jong blai kinom lekno satya handai ki jingi kai na kani ka tien ka jong blai kin sha job no haki bo jong ka jingi kai jong gane ka parthei ladang him nang ban sumar u absu pol lapan kan mau wong di jing hikai ki baba kla jong gane ka parthei te ka ba komu kres kalau long ka jingele ka ba krau hapaden ki bang ngek ba ki breu jong gane ka parthei nama kata ka long ka badan kamingi bangin snotho ya kane ka benta ka bau jisu ola kren syukur ka mot ubom kren ya ka jing sisa syukur ka mot oba kren ya ka lamler baruk pa jong ki nong syukur odai usoitan ubastat open dan kam de ki breu open dan kam de ki breu ya ka ke ikhtiar ka ba ma udon ongak tin ka jong blai ka bang la depan pule on la ki dak ki ba khala wade ka ding na benang on pen hap kenapa ki breu ki nyoban ngek andai ka tin ka jong blai kala keren jaya ka dono jongi barang to sumar para bengai be ta tra jisu kila poi sa gani ge seng daga bau trai ola sumari fi kila poi sa gani ge seng namar kila sumar hakalantia jopi enda ba pilit panang nero utrai on sumari fi bat piro pien sumar haba piyai tongin nang bangin sumari ladi hagane ka parthei ka bakum gani ka benta ka baar bat pinyos ngau chapang kitma bat kin nemsniu ngidang don ha ka bakum kata ka por kineki arsnem ki bala dep kalawan ka nemsniu kalawan ka pandemic kalawan ka klam baro na pring jongi ngelai i haki khmat ki jongi ngelai i Bila don ki para bengai ki ba ki jongi ngem yu isu iki menta. Bila don ki ba yeng ki ba sam jongi ki ba jane ngem chem la yu i habalat tap iki. Palat san pulak ki breu ka parthai ki la yap nagane ka jing pang khlam. Saka pat ka khlam kan wan hadin nang ne ngem tip namaro jisu ang ini ki long ki jing stang jong ki jing jing kini ki tien barang ki bo tra jisu ula gran kim desu tang ki jing thulupa handela pen depi kini haki khmat ki jongi lapan dep ye kini ka jing tho ka bo tra jisu uli tho men arajat snam men chua ngelios ngau ya ka thmaba ka baningkong ngelios ngau ya ka thmaba ka baar bakane ka thma ka
bajia menta lata kamuan ka jinga suk hapanen ka Russia bat ka Ukraine klempep kan wan ka tmaba ka balai kane kala jia hakikmat jongi ngelayu i ya kane ka jingjia ngelayu i ya kane ka benta ka balawan hakikmat jongi ngelayu i yakine baro ki jingjinjar ngin mat ngakwa bangan ong ipi ngakwa ban pen kan mau ya pi gani bau padlang jong ka assembly unyo snow hagane ka janmet ka bamenta balada kiri jong ka North Atlantic kiri ki ba klanwar ha kiri sakmi kin pen khi ya kane ka thmaba ha ka percaya imot bamangi hangne ngin songsok imot bamangi hangne ngin yame kendu jenge imot bamangi hangne ngin nong mat ya ki jing jar ki jing kordit hato kane ka jing jar ka bautra jisu ulakren Ukraine tang na ka banta kinong Russia tang na ka banta kinong Ukraine hato kane kam dei na ka banta jongi nenga kwa nong ifi bagane kan kta ya ka pertai bara ko wei ban mangiru kan sapoi ko por ka bangin sayam ngin sa lenyer ngin sa ang ka ma jong blay ngin sa wat blay ha ka ta ko por Namar ka tin ka jong blay kala nang pendep na ka way ka generation siya ka way ka generation na ka way ka ri siya ka way ka ri na ka way ka jaka siya ka way ka jaka but ang pendep ka baro kak tin ka jong blay ka bangala puleng ong hendai kordit ya kita ki balapun kon badai ki ba ai buin hai ta ki sni hato kam sen la long kun tai ki no Ukraine kordit ikilong kmi ki ba ai buin ya ban mi no na ka jong ri ban pet refugee cheki we badai ki chaka kam la long ka jing kordit iki jendala ka dei hangi ngin snow tho khamba ya kata ka ba maki galamat uji su wong shu shu Henry pin duai bakata ka jing phediap no jong pi kan omlong mentang hato kane kam la jiana ka banta jong ki ha ka jing kriat ha ka jing ha jong yor ha ka jing ha jong tha kilaban mir ka be ki khon ki ti tang ka jing bam ro om yo kilaban phet ki no no e ke bro be ki don ki yeng ki sam ki jong ki yeng pa ki dulan ki be itnat lawan ha do bom ya ban kan riano rolong ka jing kor det sat ha ka jing em ka jong ki kilaban phet yap no ha ka por tlang namar ba kalong ka por ka ba kriat kala long ken na ka banta ki nong Ukraine Tuju jisuang lemne kanam long akasni sabatan berkala long kumta na kabanta ki jiu ki badan ha Ukraine na marka kum ka anjong ki jiu kalong sitang mail akasni sabatan kim daiban mi shabar kim daiban mare tam na kata kani ka anjong ki kilhaban mina akasni sabatan pan phyap na kani ka jing na kani ka jing sap pen sitam la pan dap kani ka jing tho kabaka kum ka tien kajo komno pi perkhat komno pi perkhat ipara bengai pi hatra jisu agene ki arsnam jong ka jing sensyar jong ka jing pangkhlam milas ngau terkhong haka donot ka jongi klempep komno pi perkhat yekini ki baro barangek bawai na preng jongpi uba penong ki jing seng hagi yeng ki sem ki jongpi kila pule ya kane ka tax ka bangala pule bangadon ka jing 100% ni kata andai na marbo try ula bo ya kane ka dono jong aban kren ngan haban kren hagane ka jarmet artli ki snam ngalapan kre ya kane ka jing kren hagane ka jarmet ladangan keren lai kan taro ka biang ni
Yang dari mar bakapor kam syaban le kumta. Ngin penwai ka jing seng. Hakapor ka babiha. Ka benta ka balai. Hapadeng jong ka jing tanjo ong ka tin ka jong blay. Bashwa bau Jisu unwan. Kanjia ka jing paidin. Ngalapuli. Ya ka dekat ka baar puar. Baladau try aibor. Onggak tin ka jong blay haba wan kira song kinong tulpa ki balam ler kan omlak wat ka we ka dok onggak tin ka jong blay wapsul pol open kan mau baka pop kala song penrai haga jing ka jong breu onong rai samong ka pop kala song penrai ka jing ka jong breu nadu swaban khai ona ka pop sakane ka perse kala song penrai wapsul pol song ho ya kata baka jing sensya jong kata ka pop haga jing ka jong breu kada do ba ulah bo ye gini ki kantin haga shiti shiki nong rom kala nong ka ba nyau baka da khat ka ba khandai baka ba khat nyau ong baka ta ka kata ka pop kalong katan rai jong ka jing sniu baro kata ka pop ka ki shai bat ka pen le ye ka sniu kata ka pop ka bala don haga do no jong pi jonga kata ka pop ka bala don haga jing jongi ka ki shai bat ka pen le se sen ya kata ka pop baro ka bangim kwa pengen le namar ba kata ka pop kala sensya haga jing ga jong breu utrai Jisu pen kan mawang namar ka pop kan man bon ka jing jong ki ba bon kan man kriat o kalong ka ka bas ngau si sat haga jing ga jongi balada ga ka pop ka sensyar haga jing haga jing ka jongi marwe la marwe namar ba ka pop kan man bon ka jing jong ki ba bon kan man kriat hang no shu kata ka jing karang don haga jing ka jong pi haga jing ka jongi hallelujah lada ka jing karang don praise the lord lada ka jing karang don ye royal try lada ka jing karang don haga jing ka jongi hakilong yeng ka long sam ka jong pi lada ka jing karang don hallelujah ni ai ngu yau blai pangina sno kmen hadu kata kumar wai gini wai lada tan ka ja sudah lalangan bam kata kalong ka jing kmen ye ka jonga ndai ka bas ngausi lada galong baga jing kalaman kriat kata galong ka jing mag makrao uji suli tu ikani baga ba ma kini ki sngi ki mentai galong baga ba bon ki long yeng ki long sem kane ka jing kam dan shu kane ka long yeng ka long sem ju ki bon kam dan shu ki lot met saman let siki yeng ka shari ya ka ban pnya khlat no ya ka ban ya tar kot no kam dan shu kata ka jing ka tu ka jing ka ba ka la ban ya smai la ban ya bread no ka long ka ka ba snow si ulak ba ka lok ya ban ya khlat no ma ka jing kam dan shu ha ka jing ka jong ki ka long ba su si hadu kata ki family ka long yeng ka long sem ka la do no ka jing wat ka lang ka salang ka la do no ka jing kumba ka jaga ni ka thma baro namar ba ka jing kam dan shu la pandap ye gani la don na preng jongpi ki badan ha gani ka jing seng na kwa banong ipi tos ngau ka don no jongpi bau Jisu kuran ha ka don no jongpi ka jing ka ba piladan ka jing ka ba piladan ka jing ka ba piladan kala tu no hapi pen thmai pat ni ka si sen ai bau Jisu on pen thmai ye pi on revive pi si sen ha gani ka seng ba gani ka jing ka bau play ula bo ka don no jongpi kan no man kriat pai pat si sen ba bau play unya ban pen empat na ka benta jongpi kapop kalaman pun hagani ka pertai hadu kata kim lasho ya ka banwan jaga jing long ko we jaga jing sok para bangai be ha tra Jisu kini ki kentin ke jong trai ilong si sai ki kentin ki ba kodor hadu kata pra Jisu pen kan mawang kin bon kin nong itu lupa ki balam ler kin wan wong wat ai ba uno ru un syukur fi dala kata ka jing syukur ki jong u wat ai ba uno ru on syukur na ka bentang jong pi idon ki kentin di ba u absol polol tho cheki para bengai hat thasalani ha ka nong ka ba ar bat ka de khot ka ba lai wong wat ai ba uno ru un syukur ye pi da ka ba kum no ru nabakata kan ong wan lem da Joshua kajing painin
kanuan kata ka sngi ka jong utrai lenda ka Joshua kata ka jing phaidin ka batang isno tho bakin dan si bon ki ban phaidin kidan si bon ki ban phailen det no na utrai kidan si bon ki ai ki baki le ki baki kim washo ya gon bot ya utrai Jisu ulas sno tho badena kata ka dawang jar tau ba yane hado ka bakot onyo lajem la dau try Jisu wano ha ka bakum gani ko por kanungon na preng jonging along ready bangilay baneshan yos em jo kisim badu try jong ki try hasun beneng kanungon na preng jongpi ki ban sha e ha gani ko parthai pinyo ban mat ki jing janjar kak tien ka jong blai ka kren komta kaya thu ingi bat ka bat tai ingi kapan kan mau ingi yo pai lang jong ka assembly u pai lang jong ka Fifth Women Assembly jongka balangka jong play me khale barasang pan khrei alade ban snout ho yakine ki bau Jisu ola kren ka ba shapting along yo ngidang pan ya ka dak bon pedi hangi onong pedi shu utrai hanai wong tolong ki ba kre ka tien ka jong play kala kan sha yangi ya kata ka tien ka jong play atli ke dekat ibang aku abangan pule ngasngo bakalong ka badan kam hagani ga jamet ka pamenta berkata galong kali tongan pule tangga dekat ka baar pun reu jongkal lenong ka baar husau o Matias namar kata ladakin ong hapi hakmi udan hagari klau piwat mino Kindan kina tulupalam le kin ong ukres udan hari klau handai Jisu ong wat mina ngilios ngau ngimlaban len ya kata bakela don ki priu katukan ni ki balalek ban mani syaki klau ki ptap yang mahanta don ukres u Jisu ong wat mina kata gede gejing maham kabanau trai berkabenta kabaar kabotrai Jisu hane ong hakmi udan haki pulit pajarjar wangek hakmi ukres udan haki pulit ki pajarjar wang pi wangek kiladon ki breu ki barasnari sami berit benongkan ni kali ka pulit hangni ngalaso hun mangamani yo try hangta hane Jisu wang pi wangek ong ktien ka jonglei namar ktien ka jonglei ka ong pim tip pi pilong ka ying shong ka jonglei but woman sim jong play chong sa po jong pi we koren lai khan reu kilalong ki bangai pim tip ya kata kilalong ki nong bor ke jong trai pim tip ya kata kilalong ki kristan pim tip ya kata woman sim jong play chong sa ka dono jong pi woman sim jong play u don ha po jong pi Hendrai kin don kina tulpa lamler kin leki kamba kinong hari klau udanu kres yang ini lek hanta hai pulit ibai jarjar hanta donu kres ngalas ngong pun bangan mane ya ublei jonga hanta uji sulak krensai wang wat mi wat ngai ong kak tin ga jong blei cucu lara pipun kulei tu ki pentai bakam sharom raji sule tho balong ibreu kin kham yale ya ki jing sngo bha jong ka parthai na ba kom tai kin mi no ka lele na mingi bat kan shai chado ka sep ngi kom taro kan long ha ka ta ka jing wanu khonu preu na ba ha e ru ha ka ba don ka medyap hang ta kin yalang ki pukni ka tien ka jong blek la kan shai ba ki smi ki ba khado ki breu ken kham e ya ki jing sngo bha jong ka parthai ki breu ken kham song ship de ha ki jing sngo bha jong ka parthai wat ha gane ka jala ka jongi wat ha gane ka jala ka bar red ka jongi ngeli i ha ki ne ki seasons ki bakum ki ne ki breu ki pe ya kata ka chaka ki breu ki pe ban pan ni ko por ya ka hajar ka jongi ban ya pe ya ki ne ki jing sngo bha u Jisu wang hang ta ha ka ba don ka medyap hang ta kin ya lang ki bukni
Kak Arsnem ya ka Rishya Pak Qatar kilap te ya ka kum kata kan nomba ban pan kre ya ka ne ka World Cup ka ban sedang hau nu 9 November ha ka ne ka snem daki crore daki million daki hajar million kilap pan kre ya ka ne ka nomba men shwa ka ne tang ka Rishya Kak Arsnem kilap pan kre but kila enjoy na do menta ya ka ban kan lut ka po jong ka jing sngo ha ong ka tin ka jong play utrai chi sulak ren hange hangta badan ka media hangta kia lang di bukni kalau ka maham hagini gisni ki bamenda kanwan ka jing phaidin bat ka jing phaidin ki babon kanjia hagini gisni ka benda ka bakhado bat ka benda ka basau kadak jong ka jing embom salia jong ki breu ka jing long jing man jong ki breu kung bangala puli ni ka tin ka jong blay kabalapan kan mau yingi bat kabala refer ya ka jing em jo ki breu haki sngi ka jong noa ki breu ki ba Donald ki breu ki bam shashkor ya ka tin ka jong blay habau noa ola ya lap ya ka tin ka jong blay chis pasnem hashwa ya ka ba ka yingling kan per hasla oleh lap ya kau tin ka jong play hendai kim shashkor satya kelia bam kelia di kelia khawai sngo bha kelia pen lut kelia pen long ya ki tamasa ki beper rengkat ka jing di buai ka tanglang ban pen sngo bha ya la ka jong ka jing em dia shong korem dia pen shong korem ong ka tin ka jong play ka shong kha ka shong man ka long ka balengkar kumbang alapan kan mau ha ka jing kran ke bala tep ka long shisha ka bas sngo si adu kata kajing jelai jong kajing sniu kita long tek aki sngi mungkin aki sngi ki pamenta bania nujor berkata ko por ka ba unoa o lalong onggak tin ka jong play ki breu ken dit de tat enda haba unoa ulakiu hajrong jong kaling berhabala kanno ya kajing kangiet benda haba kajing slay kalawan de hakata ko por ken kin saken dit benreu kan long kum jo hagini kisni and about jisu on one and about jisu on pau bakire koi barokin lekno baka balang ka balatit taka dol baka snam jo kan lekno haga taka por kan nyar lempat and haba kiru koi kala lekno shibaneng kum baka long hagisni ki jong noa kum taru kan long hagisni ki jong ko no breo ola kren ni kini ki ai ba banya tho hagisin ran ya kata dak kapamaki kelap namar kata traji suwang to sharai to duai to sharai bato duai naba konta hero to long ki bala kloi naba ka por ka ba phi phimot o wanu ko no breu namar ba ka por ka ba phi phimot o wanu ko no breu kadang kajing mot ka bakrau kan ka tin ka bau jisu ula kren namar kajing snau bha jong ka perthei phim kan mau chu namar kajing enjoy jong phi pa kan ka perthei phim kan mau chu ekik tin ke jong trai namar kajing snau kan nat palat pat e jong kan ka perthei phim snau kan mau chu ekik tin ke jong trai ha ka por ka pa phi phim jam ram mut satya ha ka por ka pa phim khme lenti satya ha ka ta ka por trai unwan ba kan long kajing ko det ba la dengin sa e ha ka pa kum ka ta ka por den ta ka dau trai jisu wang to long pi ki bala kloi to long pi ki bala kloi la dau blai ula pala em yo noa ba de ka yin jong u hadin jong kata ka jing slay kum juru kan long na ka banta jonga ba jong pi la dang ila pediang ya ka tin ka jong blai on pen em kum ju na ka banta jong pi une u jisu o bangale kran na do menen une u jisu o bala kran ni kini ki jog ikten ke bangala pule hagani ka jane ka bamenta on pen em yang a ba de pi wei po wei na peng jongi on pen em la ra pi ngai thau o try on kar khui pi la ra pi wan na try jisu dak dak donut baro
haka man sim ka jong pi on pan em na ka banta jong pi ka tien ka jong play ka le thu ingi kumba ka sakri ka jong try kala kren haka ne ka step ka banta bagi taki umat ke ba mapipin jaw kendai ki umat jong ka tipin sok kendai kita ki umat ki ba mapi baru try bin sok haka ne ka janmen ka banta ka tien ka jong play kong bagi ta ka donut ka bal wet kata ka donut ka ba pai kadai ka ta ken ka ba pedang hun hak man jong nong panem jongi kanai ka long ka janme ka ba pin yet yelade kini ki ai barok ki balaja ki yat ho ingi ba tra jisu la jan kini ki ai barok ki yat ho ingi ba tra jisu kren ya ki ai ki besisha lada ki por ki baladep pila em lengkar pai no shau trai namaru aizaya hakal nong ka baning kong berkada khat ka ba khat prawang ale ya sat nyalem bat nga ong trai laki pop jong pi kila sau hanyan kin le kat kayor la kila sau tho utrai ong kin le kumusnyo lang berat la lagi pop jong pi ki long ki badang menin kesni la lagi pop jong pi ki dang long pi ba bidang sulle utrai ji suwang ngan ma biki la lagi pop ki jong pi ki long ki bala rem ki bala slam kila sau tho kila sarang am dan mano bala ma bitai pop jong pi la tuan ban bread hagani ka jamet ka bamenta ai saya wong try on pen MEP uji su wong wan hanga pi barok ki bat thai pat ki bat kya ka jingket dengan pen gem ia pi ladak la long meno ki brek ba persai ka tien ka jong blay wan ban pen dem ka dono jong pi hagani ka jamet baru try on yo ban ker khu na ka banta jong pi ladak ta ka jing e ka ba pila ju e pero sekata pim e chu yaw try pim dan shu ka ta ka jing e ka ba pi ju dan meno kala peja katu ka jing sirham jo pi meno kala peja meno pi ju yang hagi jaka ki ba kentang menta om yo issue meno pi ju ruai ya ki jing ruai ki ba bang jong ka gospel menta pi ruai shu meno la ju ya la bi ka tin ka jong play menta pi mi alap shu namar ba ka jing e na play kala peja ba hagi ni ka jamet ka ba menta utrai u ka ban revive se sen na ka banta jong pi kani ka por kalong ka por ka ba koror kalong ka por ka badan kam kalong ka por ka ba man sim jong blay u yai baru kren kalong ka por ka ba man sim jong blay u kwa ban kar khui pi wan nam pat mi we ru na kani ga jiseng lem na khla yo padiang ya ga jing khru punwai ha kani ga janme wan nam pat let na kani ga jiseng lem na ka jing khru punwai ka wan ka tono jong wan chwa ha right buram jong ka seyon ba priu hajar ki kren menta ublay ala ki priu ulum menta banlong kawe kiktingi raban raya ro namar ka jing shisha namar ngis ngau kik tin jong me kren hagi menta hamon jong